Kador mas nong jong ko umyam Haribai district haka khatnyo tarik urumpang arajar arpuai kalapelmi ya kejimpemla ban khang shwa kumba shibna ai ya kipat nong shushnong kiriu pat ba ban net bam khana ne ban let soba shapo kijaka kibdon harut jong kawa umyam kabala jutip kum kathariam kane kajing khang ban bam khana ne ban let soba lemba kador mas nong umyam kalong ru kum shibna ban ailat ya ki self help group kibdon kumba prakan hun ban khut ban suwa shwa ya kitei kijaka kibdon harut kawa umyam namar kajing jelai jong kijaklia kibala prat pathar kinong wan bam khana shakane karut wa jong kawa umyam katkum kejinget ho da uba tungkel bo phang kum urang basnong ulap pentip banak leng gador basnong hi kalarai ban IT no shaki self help group jong kilong kemi kebadan kum bapra kan hun ban pet ban kemi ya ka jinglong juman jong te kawa umyam kebadan hapo upu usam jong kasnong bat ban pet nadu ka khut ka suba bat ka jingma jingmiat jong kani kawa kumju lap pentip ru basyan gador basnong kan shime kilat kelinti banang penitna susu ya kani kawa umyang bat ban kring ya kilong wan jong kai pathai da ka babo ya kileng kinda ki pedal boat ki yeng trap ban songkai bat ru ki jaka ban shet bat bantiu kiba kham itnan hakaba ya kini baro on sapendap notion hakani gaju kasngi nakaleng gador basnong umyam haringkat ki self help group ka umyam auto rickshaw association kila simkhia ban pungkhu ya ka surok ba nadu ka jingking umyam terter hadu halat jong ko umyam police station. Kan mau kenjat bah ya kan kawa hi mentah sibnai kat bangin pat ai lo makikot kubur bangin ailat ban plipat ba no ya kan kawa banyawan bam kanal ni bani sajaj hendra ya kabadi ka phang joka sajaj hi nakaliang jonga kum nong ilam snong nyem ngam khang ya kan ban sajaj ya beriu le ni piwan sajaj compare ya ka sajaj ngam her tambalong ya ka shet ka tiu sumba bani sange swa bat ya kadi ka bam po wa tangata ba kan nakaliang rambak snong ba soba ko pat ba nyeterin kat bangin gador basnong ba sel group ni berkuat teki buat kerangkat dengan kerpat yaki nong sajan tu habakiwan tu kilawan song ni jasong na layang sebab ban set kena mana ban set 6 sya tengah su kerpat ba pinawan ra makana pindah liak khoi pindah ra iki in sabu no shen yaki dosben hang ne po jaka ya ka ba pilak ban bu iki tiar jabo jong pi ki selal ni ki no ni tiar jabo ki ba kentai pilak ban bu ki dosben ande sipor te pilak ban haban liak khoi chwa daladi ba pinam penjabo subah hakne kawa nga IT kinong kemi mentah kini sngi bat mentah sing la punlong aji pun khoi ya kawa aru kamjo kat bangilangin persyang pun khoi mentah bat shen ni apo sibenai nga kerpat na piko pat ba sibenai mentah nakaliang jong akumrong masnong nga punbena mentah sngi haga khanyo trek jong benai February arajar apuai basobahan nang ni sakmat sibenai nga panpon na piko pat ba ngada kerpat red ya pi bar khoi pat ba nong snong bar kumjo marden snong ba kumjo kinong song kinong jong kai persai ba keleng soba bani sai so banwan mentah kumba sibenai ai hanya ka wa umyam bat ailat di sel group dinya pun ko nyen mentin ba syang isna lagi giat isna lagi jaga bam kana batat hang tangin sepun bana bagi kod kubur maki media ngin sepun bana ba pengilawan ailat fi pa ban ban no ruban ya khawai bandawai bani wali sobahawa handre ngida bu di kendon ki badai bani rablem hajo por gini sel group bakila ban ban kamai jak pon tak yang kasem ban puntulun tak jingem jongki bakani ka jaka ngilam bakadai ka jaka ka bakhut ka basuban du mensuan dain thai handre mentah kini kendiat sing ngalap ba Marsenio yuslap kala khoi biang dak jing pelaj kadam hendrai ngalap mentapat kibri gram keleng jong ka ri ka jongi ki wan hang ni kham tam ki khna snong jong nga kwa wan kuntu yaki long ma phi ki kanuksa na menta ki wepan namar ma phi pin wan hang ni pindi pin bam pin berat ka bilor pin pun pat kalong ma pin kanuksa haja ka pin long ma phi kanuksa ki we pun ban phi sia phi long ban phi pin man galenti nga kuntu yaki khna snong kinong song snong para marjan marpa kenadu ka darbas snong nong seder darbas snong pulum ter kum tai marjan marpa ki badan hurur ba bro nga kuntu yaki bakini snok tilang hakni ka kambai trei bengi bangala bakini sngi bakilawan syang la penjobo biang sisi ne kene kawa daki jingdi jingbam nyim khang nyim mana jingdi jingbam re kawan rapat ya ke ka basusi ka ba pen mensau pat yangi habang ilek ikon kiti jingi syawa bangile sajan lan ngile bang ya subha
tengah kerpat dagawai kabunta nagawai galiang jonga ya piki poj ba basubha ya kan kawa ngalak nagaliang jonga kumrong wasung ngal aila dak self group man hakini kising la khot dak jingalang banglaroy no galiang jonga bangan aila no ya kan kawa benmentin no da kan self group pra group kidan hakiwi ki jaka ngilap ngilek lais pa sos pa ka bayrung henry umdan ni ai ngilap ka khar setipa ka dan kita pun jai ki jaka lek ka jengok kai henry kani ka wa umyam ka de ka wa ka ba khoi ka ba suba ya ka badan ku ma sautli ki thoi ka wei kam ka wei laidong ka wei shri bat ka wei nong klau ya kini ki thoi la ai kerteng la ai nam da kilong shua ki jungi man shua bat hadu mentarung i penek pensa ya kani ka wa bat ngile ru na kaliang ka dorbar snong hakini ki senam belalai war jar pau hakini ka klam ngile pensangnya no ban tongjar ban kawang jar ban siap bom lani ban syok dawai lani ban ya khang daging kan jajar piba penduk jaj ya kidok kha hakne kawa temental kum jan sistem ngilayo ya kawa ka khoi ngilayo ka jingroi jing dok kha ban ngakwar rumah kan sel group ngin sapar khat ya kala lenti lumah ka tourism department ban ra ya ka department khendiat bai de kan kawa ngin snano di kenjaling dap lani pedal boat ya ka bakin yo bepli ka jakpo jing ni kilong kume bat ngin alum no da ka pisahi ru baki bayrung ngin bu na ka bayrung ngin bu da ka giat jonga dorbas nong lembaga ni self group bepli kan long ba habaki beri pion bam kana sini ngim khang ngim mana henry kinda siu bat habaki siu kini kilong keme pat self group kila ban siu pat pateng ya kitu ginong pun khoi ya kan kawa ai beli tiba ro antan yang bas nong ibla don kat bani hani kejuk ko bat kunjuru ya kini kita senang perhal ni bat ki para group jungi ningkong indang don mihi ki sel group peningkong jong ke group jungi ke mau jam ku menta baro isnem miladon pada hin kata ngilayo biang pada ki sahinyong menta hapo bunai Februari tidak kan keseng jungi ngila persyang menyetri kam rengkat pada orang basnong tang menginyo iki jing ba kan kisnong nyo ban kham tam ya kini ko wa ya kasnong ka thau ya ka di singkin kunjuru ke jingha jongi ke snong hi tang lai munjur bangi nyetrai kamlang teli baro ka kini sel group jongi badan ni baro ka teli sel group bangi nyetrai na ko por bangi malam ke jingha ngatrai ki osngo hi ba irang ba snong jongi ila kerpat na benta kami ke snong ngini ke jingkut ki prasnong prathau kunjuru balawan manaba ba kini sumat ni selam ya kanita snong ke jongi nang bangin yo ya kata ka jung smu sisya ka jongi ka ba itenat hadin habot